thaw aiñ. Khyndew, i Dr. Ampareen Lyngdoh i la plie ïa kane ka program hapoh jong ka PMKSY WDC 2.0, kaban ïarap ha ka jingpynneh pynsah ïa ka khyndew bad ki tyllong um. Kane ka sienjam kan kyrshan ruh ïa ka jingseng kam lajong ha ki jaka nongkyndong da kaba ai ïa ki self help group ïa ka rynsan ban pyni nam ïa ki mar ki jong ki. Kane ka program ka pynpaw ïa ka jingkongsan ban don ïa ki lad kiba neh slem ha ki kam rep kam riam da kaba kynthup ïa ki shnong ha ki kam ïada ïa ki jingdon jingem ka mariang. Water and soil are the lifelines of agriculture, and their preservation is our responsibility. Meghalaya is known for its famous rainfall, but come February, March, we are all reeling under acute water shortage.